Hakashitengsennya jongka arpulai tarik unaitung araja arpusau ke Khasi Students Union West Khasi Hills District kala yok banbat hadu arpulai ngot ki bar jela ki balawan bandrung hapo West Khasi Hills District klem dadon ya ki kot ki sla ki babiang. Uba Franklin Im Yong General Secretary ke KSU West Khasi Hills ulay thu bakite ki bar jela kim not shu ban wan mensngi mensyai henry kila wan rung pat hakapor shitengsennya kenang ba anam dan bayu I nilap yaki. Ulay thu banakaliang jong kaseng kala yok ban bat no ya kitegi bar jela ki bala wan rong bean da ka bashim kabu ya ka met ka yong. Nakaliang jong kaseng mardor kala pha lej phai no iki shaka jaka baki wan namar bakim don yaki kot ki sla ki babiang ka balong kat kum ka Interstate Migrant and Workmen Act khat kandai spa nyo pukandai. समस्तीपुर बिहार तो आपका पुलिस वेरिफिकेशन में है, पेपर में है। यही है। उधर फेंकेगा। वो बारिश के चक्कर में नहीं हो रहा है। आप करो ऑफ करो ना। क्या मीटर में? नहीं, ये रोड लाइन क्या रोड हाँ। रोड क्या कंपनी? KR1 Belum kemarin video perku video mana? Dan, kita nomor ini. Kita aja, coba. Mentakamit nakaliang jongka seng ki isi West Khasi District rengkat bekajing trelang jongki circle jongka nong stone circle nilayo ban bat ya arkulangut ki barjala ki ba temu nuan tre hang ni hapo nong stone de aba kaseng nilayo jeng tip siap hang ka jeng wan jongki ki breu ki banabar watla ki wan ka permit ru ndrai nila ya upstom bat nilai yuk ban bat iki barabang nila pet kot isla ki jongki kimsyam ladon kita ki kot isla ki bebiang ban pensisa ba ki de kinung India bar ko ha kejuk kopor kimdon ki kot isla na ka benta bakin wan trei ha kini ka jela ka jongi komba ki don lupa ha ki an nomor kata kaseng kan yai kenra bat keseng kan yai tristom ban om elat setia ya kini kinong we kinong ar bakin cuan kat bomon bakin cumi bakin rung kin mi kat bomon hapo ke distrik nomor kat ba ka sorkar jela rengkat bat ke sorkar India kinang penslam kinang buteng ban ai ki ain ki ba pura na ka benta ban yada ya ki jinglong bakerpang jang jaj penriu na kaliang jang keseng komba nila keren cakmat begini kenra compare lakalong menmit lani mensngi dray ngilong ki balakre na kabanta ban pej ban pikir hakabayde ba kani kabanta bat kawaipat kabangaku ban ong kalong ba hakabayde bat kini ki infiltration check gate ki baladan haki jaka kaput jongga jela bat kiwaipat ki jela imat bakini ki jaka ki sudai tangki jaka ban petkai ya ka jingrung jingmi jong kini ki beri ke benabar namar kat ke bakaseng kalap haba ka pet iki kot kisla kimbit kimbiang setia bat ha kejuk kopor na kaliang jong kaseng ni long ki balakre na kabenta ban khenra ban pet ngor habe de bakani ka jingrung lan jong ki beri ke benabar namar katba ka an kampat simkia kumba kalong menta kumba ibubun ki hek surkar iba keren ba kejaj benriu jongi kamdon kam setia ya kita ki an henrei kaseng kan yai trei teng na kabenta mun pensisa bat na kabenta ka jingdon kam jong kari ba kejaj benriu
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya